Bale haduk karne ki Briew perthe menta tang nagwanta ka pisa kila le ya ka palat put da ka bapimpui perkhat ha ka jing im jong phi ha oi perlok kumta Sngap ha share kane ka video knang ba kiduki para ki ba shong shabare ki belai tre ki belai pule knang bakin tip ya kane knang bakin like na kine kham tam yaki ki basa shabare hagane ka video ngila bani yo i kane ka video kala sapriang ba menta hapo ki ransan social media ba hagane ka dukan ki di ya ka do Briew kamun ya ka kejat jong we Briew ki di hagane ka dukan bat don we Briew record ya kane ka video pan viral ya kane ka video hapo ki social media kumbangi layo jingtip ba kane ka video ka de na po ka ri Saudi Arabia ka Dubai hakwe ka dukan ki di ya kane ka kejat jong ki Briew kane ka de ka nuksa perlok menta hagine gisngi hagine perthe ki Briew tang na benta ka bisa kim ting shu wat ya ublei kim perkhat ba hadin ke ban jia yeki hagane ka perthe ki shong tang kamut ka perthe ka shong ying basa kane haka chisngi phin le sha jong bat hagate ka por ke jing bishar phini yo kim perkhat ya kane tang na benta ka pisa ki penia ya Briew bat ot ya o ki di ya ka met jong o kane ka de kam ka ba kamut ka pop ka ba kraw tam nga kawe nga ko man kerpat ya gitu ki parlok ki basa shabari shabar jela kumta parlok Sngap ha da husiar bha mo phisa shabari don ki ba phio i ki bijing phla ki ba khot ya phi lane don ki ba pen bi ya phi bakin ai ya phi ka pisa shibun bat ban le sha ying jong ki te nai le sha ying jong ki namar ba phio i kane ka nuksa kila ban le ya phi kono na tang na banta ka pisa ha kim shifting yo ble menta hanre ha ka chisngi kin babe ya kane ka kam ka baki le ha ka sngi bishar jong ble kumta perlok da husiar ba naik dukan la de pisa shepo Saudi Arabia shwa ba phin le thijing thet ha kine dukan da pe bnia bat wat bnia ba la de pi le thit do kham tam shabari maximum shabari ki height ki buri ki parts bat hangne patte ki pen i ya ka parts ka main parts ka kejat jong Briew te phio i da ka ba shai bha hanre sakiwe pat ki dukan kim pen i ya ki main parts ki ot ki khot ha ki benta bat ki di ya ki do jong Briew kham tam shabari da husiar bhal at phile thit do sha ki dukan ka bari kumta ngange ba philas ngau thu hadin ba phipe ya kana video da husiar bha baro ki parlok jongi bad Sngap banga karpat je phil at phi i yaw Jesus ngwa share ya kana video khnang ba baro kin tip ya kana jing tip khnang ba kin husiar nang ne shikmat khuble shibun